Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka Drug Reduction Elimination and Action Mission ka badai ka mission bala buthong da ka sarkar Meghalaya ban rad dingkhong ya ka jingwan rung jong udrong bat bante lakam ya ka jingjalai jong gibriu ki bala pendon kam yu udrong ha ka nyautrek urumpang arajar arpsan kala pelong ya ka jinga jingkai ne ka vocal additional training balai shimbenta da ki nong mikman na ki shlem jingkai beper ki badon hanong ba shalong kum ka ITI ka Don Bosco Youth Center ka Don Bosco Technical School ka Meghalaya State Skill Development Society bat kiwe kani ka jing kai bakarpang kalong yaki samla kibala kerni mensua ha ka jing di drog kibadang don menta ha pedang ka jing sa sumar ha New Hope di Addiction Counseling Center bala penya da ka KGP Assembly jong ka balang Presbyterian kabadon ha maudiang New Shillong Mission Director Jongga Dream uba Francis Karsieng ha ka jekran bikelat patai khubor uloong ba ka jingpen sedang ya ka vocal additional training kalong ban jing hikai ya ki samla ki badang sha sumar ha ka ni ka center khnang bakin dala kot kindup la bantri ya ka kam bakilayo jing hikai da ka bayeng hala ki jong ki kijat ha ka jingkran bat uwei na ki samla ubala kot na ka jingpang ula panpau ya ka jingsong kuman haba uyo kum ya kini ki jihikai bat ongru bakan long ka jingmento ya ki tu ki samla ki pedang don ha pedang ka jiksha sumar udu ka jing mission ka don ni taas dem they ki ladon ki big officers ki la ne ki tu ki officers public ki bootcamp ka samla jam ki the serving officers te ki yo ban ai full attention ya ka di kam tim ta sarkar ka khapul khapti ka di kam ha ya merang sujon ta arlai ba dengan na abu ko jin ka janai ba untuk tackle ko ka issue kibur ki issues ko den tackle di ko ki issue ka dei ba kumno yi ni ba what about the habitation center kumno ki jam makin room integrate yang makin room ya ka society kum ki brio ba kumanga ki berkhot ki long kadang ji plus we ni bunsin ni wa daw ni gdokti o kini kina long ta ni ban aikam ni ban jan ki ni ban karen ki ni don ki bihun kadang ki so pusya ki kina bahar kana ni na ni kai jakam kikila ni yang kana kacam kerja kalau kata ni belum boleh meeting kalau tadi Desember apa pergi di vocational training center buat di rehab center dia dan kuno bila ai jika ini kena te hak tu meeting ni decide dia right on India one ini di rehab centers berarti demonstrate ini skills di vocational studies bagi lab ai kumki ITI kumki skills development ki agencies balaban ai jika ini kena balada ikloy ban hikai tikilaban yang halaka kerja kilaban sedang kamai lang jakpo jai ya ladi kilaban yang deki kerja la jong kinum don kejing belwit halong no kejing injuki tika chances bakin let yang ihatu ka atau jimpang bakin ngat yang atau jimpang kat lak ban dia nanti ini na ni bakin UI ke lawe laset lihat di situ kelak ini yang kalau kerja tu ni ni pun demonstration bagi sedang dia ikut demonstration tu menjadi dua konsep ni ban aikam ai jam ni ikai kamu jam kelak ni yang bukan kerja tu mereka konsepnya because kadang kau kecil apa dia kadang stigmatization kadang kecil syak dulu dikira anak penuh kamu kumu kamu menurut aikam ni menurut jenis ai maka dikira ibala lahap kan dia jing pam kan dia jing stop mereka kumu mission director bahwa iu bagi kuat bersedang suanaya dia kum kini di functions kini kita minta melasih decision begini di functions bahaya ke tidak di forum Japan Meghalaya users forum
kini kibala ya nak di Jepang bagi belajar bagi belajar persanggiban ya akan di amat nak di Jepang di nak dia mana kalau ini sedang naik ingin encourage di mission boleh decision powerful functions lahir jumi office making meetings kita bentuk ada menjadi usus forum kita bentuk bang snacks ini bentuk competition tu komentasi kalau perpaki kila bentuk snacks ini kita submit bill sini kita jika jokan ni kita mungkin kamai bisa ni bentuk ini bagi syariah ni require support makin yo banyak tentang kami media keren atau renjungi menginyalam kena idon kena kibala jam inyalam ki ITI National Skills Development AU National Don Bosco shigwi ba IG kai inyalam ki berpedi ki demonstrate autor ki kata padon ka chi de kani kali sing ben ko ngel ba ngai I ba kia dong songship ba ki kena kiba ya sim jik subar ni ilong songship ya kan ya program di kemen makan kan ya kan sesok ni kamu kayarap sibon hi namar ba kadang dan hapo kalong ba kimpadat sutu am ban le yu shabar te dan kum gini pa ka spark some interest in them out, before they go out te kabyang kanika initiative ba isim nakanika project dream project and ngoba kan sesok hi namar ba ngai khna kim khamdan interest hi and kidai ki certain things ba ki kum khna kum manging ya khamlong interested in and ki bon ki khna hane ba kham train ya kata kam shed kidon ba train man shed ban chna ki mobile so it is a very good initiative on their end ha kapor jangi long pat kimda bon than re kini ki initiative bashim ka government te menta bakal adan hi ka government support tenga kwa bagi khna kin nomya dan shu buri bet manupor nama kani ka diga jingpang khamot iran aro ning kong bakin ja ki kum kani ka jingja teng naki la bakin mi khamat menta baki dan kini ki initiative menta ki la bon shu ki services baka government ka provide and it's a very helpful thing for them kapor kala day bapinjit yaki MDC jongpi shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bagidon ki kiman ki bakongsan ki bagibu akman kita ki jingkeli ki bafidon kamman yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwai tarik rumpang arajar arpsa baik ya ka program markman pat ki kertong